Bethany Hospital Outreach Nongpoh langba ka kaipot na kibor ka hospital kala pentipaj ba ka hospital kala la ban job ia ka wei ka jing sumar ban puitno ia ka jingpang na ka medbrew ka ba khamnyar bha ban jiakoi ka bala tip kum ka total abdominal hysterectomy with cystectomy salpingo operectomy kane ka jingpoit ban sumare kane ka jingpang la sumar da ka Dr. Julie Deori baru Dr. Nilutpal Bora ha ka jing sumar ban puit ya kane ka jingpang ka hospital kala ban weng no bat puit no iosis na ka med jong ka Nongpang bat ka jingkhia jong uneosis kala kot hadu sikilo news pa gram ba dia ka jing sumar ban puit ya kane ka jingpang la tip kum ka large multiloculated abdominopelvic cystic lesion with peripheral solid component